ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbantaban Shakriya P, hapo ka Jingïakhih jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai lekai bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Wat hadin ba nakalyang ka sorkar kalaray man penhirdor kumba arteng ka ka petrol bat diesel ha ka jela hanray ka Jingïakhih jong ki Nongñiah kali Kamai kampat kun namar ka jingbom hon nya karay bala shim de ka sorkar ka bala shusngap mentipan ki Jingïakhih ba ki Nongñiah kali Kamai ki yakendo bat halor ka te ka Jingïakhih nakalyang jong ka henyo trap achik National Movement Ribhoy District ha ka khandai trik rumpang arajar arpuway kalaray ban ai Kyrshan ba Pura namar ka day ka Jingïakhih jong ukup shiliang usem shiliang haba keren shikilat pathay kubor menta kasngi hanong po nakalyang jong uba pateng marsing uba dayru president jong ka Hanm Ribhoy District ulaong bakum kaseng kadap da jing Nongñiah kat kani ka Jingïakhih ba yakendo da ki duk kisuk bat ki kup shiliang kisam shiliang Hanray ka sorkar pat kampatiyaw ay da ka ba supenbe kai ban penhiar tang arteng ka petrol bat diesel. Mamatala sitayaw tam Jingïakhih Hanray ka sorkar kamsyam patiyaw ay Hanray da ka ba ki supenhiar tang arteng ka kata nagalang ka sengru ngimla man pedian hamar ngiwi Ïaka Jingïakhih yung gini ki driver truck bat ki Nongñiah lada ki driver lokal bat ki Nongñiah lada ka sorkar kam penhiar mandor ya kane ka petrol baka diesel nagale ka sengru ni lalong ki bakloy banmi syamadan bandawan ka sorkar baka dai man penhiar no mandor namar kane nyo i nagale ka seng ka kta sisa ya baro upai ba om tengya gide ki driver bagi Nongñiah Hanray nyo i ba ki yo ki hat kimdon su kumba julong mensua namar ka jing sange trikam jom gide ki driver lokal de kawanra ka Jingïakhih upai ba khamtam hagini ki por bun upai ba nongrap ubandi ki jhur ki jongki Hanray hakum kana ka por ka ba umdon ka kali Kamai kila susap aido gina ki jhur ki jongki kimla bandi de nak nakadaw yu isisya ka Jingïakhih upai ba bat nakale ka seng imi sakman ban Kyrshan ya gine ki driver ki Jingïakhih bat kinong Nongñiah bat nakale ka seng nangne sakman ngindang ai ka Kyrshan ka Pura balada ka sorkar kam patiaw kam snap ye kane ka jingdawa kine ki driver ba kinong Nongñiah nagale ka sengru ngilalong ki baredi banmi samaran baniakun ye ka Jingïakhih jong upai ba namar ngi isi sya hini singi ba menta kat nang mi kisngi jing sniu kiladang mi kahiran kaladang mi yang ka state ka jongi Hanray ka sorkar kala dai ban perkhat ya uduk usuk ya ukup ciliang ya usam ciliang namar ada upai ba undon ka sorkar kermi na namar de ki pai ba ki masjid ya ki MLA ya ki minister ki ladai masuk thu ya ka ka ba upai ba udawa kumang ne ka por kumban sungong no ba ka sur upai ba de ka sur ublai ko sorkar baran burom ya ka sur jong upai ba bat ay ka ba kidawa namar ba kidawa ya ka hok ka jongki